kadukot Bible mentakasi kalong na ka gospel jong Matias kalong kebasan kadukot kebakat sau. Keketian jong blay keba ongkum ni. Pi pilong ka jingshai jong kebarte. La ban buri ya ka shnong ya ka balabu halor ulu. Kendiat ek in pej halor jong ka history jong kenega dekot. Kenega dekot kadai ka benta jong kata ka jing yato kana ka ba pau nam jong utrai Jisu halor ulu. Hakaba ula hikai Shipang kata jingko dor jong ke hima uble. Hau Matias san khat sau u Jisu uyat ho ha ki nong bu jong. Baki long ka jingshai jong ke perthe. Kaba ula ai ban penshai ya ka jingshisha ka jingich bat ka jingkermen ha ke perthe. Kebadap da ka jindum bat ka jingpra. Kadur jong ka nongba halor ulum. Ka penksan ya ka jingshai bat ka jingkta omla ban eno. Ujisu udang keren ha upaj ba da kebak pengkan mau yaki ba ka jing jongki ka don ka jing thmu bat ka jing khot ka bakan jablai ukwa yaki baken tip ba ki kam ki jinglong bat ka jing ngej jongki kila ban yelam yaki we shaublai mentangin pai ka e ka jimut jong ka ne ka khot an persang ban benta yakni ka khot ha ki artlik benta ka banekong ka ba ongkum ne ka jing shai jong ka perthei Ujisu ukuran haki nong bojong uyat ho haki ba kidon kabenta ka bakerpang haka perthe kumba ka jingshai ka penlong yang iban yo yaki aka lakhot yaki kristan ban pen i ya kata ka jing i ya kata ka jingsha bat ka jingbha jong ublei sha kiwepat kani ka jingshai ka wan da ka ba im ya kata ka jim ka ba penpau ya ka jikai bat ki jinglong jong ujisu ka benta ka ba ar ka nong ba kabalabu halor ulum kabomla ban bure hakipor menhendai kinong ba balate halor kilom kibala ban yo ina jengai kamtam hakapor menmit hakaba kasyarak jongki kishai kiteng shan ba kane kemut ba unombot basisha jong ujisu ude ban pau ha korokom im jongki kajinget kajingba bat kajingit jongki yakiwepat kadai ban pau kum katakan nongba kabatan halor ulum mentangin pai isya kata kabanta ka e kabakane ka ketin jong ublei kadon ka jingede bar ka jingim ka bangi imenta haka perthe menta ka jingdom ka pau haki bondaj kirukom ka jing bamhok ka jing le shiliang ka jing shon ka jing do jingkerman bar kiwe ki bangim la ban nyau kerteng kum kinong bot jong Jisu Kris kane ka khot ka penkan mau yangi ya ka banta jongi bat kata kalong ban pensyai ya ka jing syai jong haba ong ka jing syai jong ka perthe kamut ban penpau ya ka jing it bat ka jing shisha jong Kris ha ka jing im jongi ka baman lagasngi kum kanuksa haba pipen i ya ka jing bha sha ka perthe ka badap da ka jing pipen i ya kata ka men sem jong kata ka jing map hapleng jong kata ka jing ngosi la ne ka jing kthang ne fikran ya ka jing shisha da ka jing it pipen dep ya kata ka jingkhot ka bala khot nak benta jong pi perkhat pi ka social media kalong ka basuk bha ban syarong no haki ki basnyu ne ki bomdon jingmut ki bomdon jingthmu bon sen ngiyo i hakini gisngi kini ki social media ki pensnyu yaw bro bon sen hapo jong ka social media ngiyo i tang ka jingsnyu kendai pho person ki bang yo i hapo jong ka social media kalong ka basnyu kinong pathai khubor bonsin ki aya ki khubor ki basnyu tang ban yo ya kata ka jimentoy jong ki aya ki basnyu sha ka imlang salang ki pen i tang ya ka ka basnyu kim jubna shipang jong ka jingba ki pen i hangta basha panjab hangta basha to hangta basha sho bonsin ki wanra ya kata ka jingsnyu haplang jong we ubriu bat we pat ubriu teng ki wanra ya kata ka jing bishni haplang jong ka we ka kunhun bat ka we pat ka kunhun bat ki briu habak ki yo i ya kana ka jingsnyu hapo jong ka social media ki ong ba ka perthei ka tap da ka jingsnyu kim yo i shu ya kata ka jingshai Henry Kumno lada pi pendon kam ya kan jo ka social media ya kan jo ka platform na ka benta ban penslur ya kiwe ban ya sam ya ka jing i jong ble na ka benta ban penslur ya kiwe ban lebha kad baki we ki pen i ya ka jing birya ya ka jing snu ya ka jing ja
saudong jong keperthe Henry tolong pi kita kiba pensap riang ya kajing baha ya kajing I jong ublei kumta pi teng shan kum kajing shai ha keperthe mentah kani kada khot ka challenge ro ya pi ban im da kajing im ka baslur bat ban yo I na ka benta jong ukres kumta omla ban bure ya kanong ba halor ulum kumta ro kata ka jingit jongi ka dei ban pau hakikitin kikam bat ka jingjit ka jongi kum kata ka syarak lani kata ka lighthouse ka baying ha ki banta ki bahajrong ka tengshan bah ban yalam lani ban tebe jingshai ya ki ling ki batan hapo jong kata ka duriau ba teng teng haba kita ki eryong ki haba kita ki jingdom ki wan ha kita ki ling ki batan ha kita ki duriau ka jingthamu kali ka jimut jong kani ka lighthouse kalong ban ai ka jingshai nak banta jong kita ki ling ki batan hapleng jong kata ka eryong jong kata ka duriau kum ju ru lakhot yangi bangin long kata ka jingshai bakan jaman sem ban yarap yaki wei ban yait lengba ya kata ka jing jong ka jing im ka badap da kata ka jing skausi lani kata ka jing thang ka jing do jing kermen ka basyur hitam hakaning perthe Henry lengba jong kata ka jing im ka jong phi fila ban wanra ya ka jingshai ha ka jing im ka jong ki lengba jong kures kani kada khot ka penkan mau ro ingi ba wat ki kam ki jongi wat laki long ki berit kat no ro kilaban kata bar kilaban pengki ya kemen sim jong ki wipat to ble unkur khu ya kani ka jimpule bar ya kani ka jingsngap jong phi ya kani ka khatien jong ble ha kani ka ski tungin tuai kokpa jongi uba habneng ni aingu yame namar bamela khot yangi mangin long kata ka jingshai jong ka perthei ni pendam da ka jing ngaurit bat da ka jing ngau borom bamela jet yangi ban penpau ya kata ka jing I bat ka jing shisha jongme ha ka perthei ka badap da ka jing try to yarap yangi mangen tengshan om na kamenta ka borom jongi Henrik nang baki wekin yo I yami lengba jongi haki khalimat jong ka jing artatin lani kata ka jing ting penkan mau yangi ya ka jing thumu ka ba mela ai yangi penklan yangi bangin im da ka jing shlur na ka benta jongme wat haba kam long ka ba suk lane ka ba paunam hika yangi bangin long kata ka terlong jong kata ka jing kermen ka jing sebun bat ka jing ai mensem ya kita ke betan saudong jongi ai ba ki kam ki jongi kin kren kham jam ban ya ka khtien ki jongi ban ai ba ki khtien jongi kin dap da kata ka jing I bat ka jing shisha ka jome try tu yalam yangi syakita kilat kelenti hakaba nyela ban ya sam ya kata ka jing shai ka jome la ka long lengba ka jing le spun ki ktin ki ba ai mensim ni kita ka jing ying na ka benta ka ka babha dan ni ka ka ba shisha wat sha bangin buri ya kata ka jingit ke jongi da ka jingting lani da ka jing penshoy jong kani ka perthe teng teng ha ka jim jongi try habangi yo I ya ka jingma habangi yo I ya ka jingting bun sen ni buri ya kata ka jing shai jongme try ai bor yangi bangin ying scam ha kata ka jingit ke jongi but haka jaka jong kata pendap yangi da ka jing shlur but ka jing start banlong ka nongba halor ulum ka basyai bat tengshan na ka benta ka burom ka jome kublai shibun kukpa ya ka jing I jongme ka bala penkub bor yangi bangin long ka jing shai tu ai ba ka jing im jongi kan pen I ya ki wipat shame patu ai ba ka kerteng jongme kan yo burom haki ki baro ki ba ngile yakini ki baro ni duai ni pan ni kerpat shame ublay ukpa lengba u Jesu Kristus bade ukhon jome daga bor jong umman simbakoy amen.